Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore. Kadai ke college babhatam nagabanta ka jingkuli nursing but paramedical course. Hospital training. Pinyo scholarship but 6% ka kam. Aki hospital bahedo India but shabarni. Nabanta ka jingkuli ka jingsiyo ka paret. But pila banday group ban kuli da ka education loan. Pila aruban chukola ho number. Kandai nyo saw san riu pranot. Lani kandai pran riu laisan. Arn riwe kandai pra. Dr. Dipankar Das, Ubadai Chief Interventional Cardiologist, Unsawan Hanongba Shillong, Haka Arpinyu Turek Ujamang Arjar Pulai, Ha Woodland Hospital, Bat Pila Banle Ikandu, Nadu Kapor Katwi Biji Sheneng, Bat Pila Ruban Shukol, How number 90890-97907. Fi gidan ki states ki bamdan generation de. Em long gidan ki states ki bamdan generation. Hari ki manage de. It's all about managing kan. Ni nyala long connected. Secretary Jongka Coordination Committee of Registered MECL Association and Unions Uba Arjud Khar Lakantho Yaka Jing Bom Penkre Lupa Jingki Bor Badai Pet Yaka Meglia Energy Corporation Limited. Hadien Bakila Deptip Lupa Ba Manla Usnam Haubana Yayong Bat Haubana Jemang Ka Jing Pelip Boarding Kan Ne Palat Prakenta Hakashisngi Nakadaw Ka Jing Rang Terkong Jongka Beneng. Haka Jing Ekran Bagila Patai Kubor Uba Arjud Khar Ulaong Bala Daka Sorkar Kala Penkre Lupa Ya kapalan nakabenta baru sisnam kumbalale syakiwei pat kijela rithor kenang bak jing penlip boarding kan omlong hadu prakenta hak sisngi Kabang apa ba fifin bu mah ba filip banyak kendo mah te kau dengan request sang ne mah hero minta long kala di kapor ba kumki journalist ne reporters ne ba fin study ya subjects mah bagi lek banyak keren ne long bagi long shy ting intip te ya mah namar ba kawai mah ya kan ikalot sidingan ong IP mah ngimtip aba PI ki industries ne manta fitiet ya ka power ne la ka power ka fitiet ya industries ne kadai pide saki within that amount ka fitiet ne fitiet sibun PI ki garet ka baret piso to am la kalong ngumta ka what business ne hari langi ang pati domestic consumers pa ne kata kadai ka baladon apa constitution of India rumah ka ba kani kadai ka service mah kabangi di man ai supaya ba dela dangi thiet khamrem ni ai kham duna kam ne le fiso to am na namar kini gilong ki essential service nai harai ka business part ka bafile what ya ka CLT commercial ki dukan ka tu kala long ka business ka bafile nai kamut la de fi ai ki kamut piliban kenya ki ya ka to tarif kat kum ka bafithiet kan pi ngam ong ai bafinyo nong sibun harai at least ka bafinyo minimum ita isan na ya na siponia na ka iga bafithiet piliban yo atam harai kum kata calculation nga try ka bahaba fi pin kali ki bor ki bahalor la ile ni em kum taket kum kalong mandangan siso fi siki industries ki ay ka lat menmiet mah menmiet ki aspok ki siki industries dengan tip ya kata ka dor kan no gitiet ya kata ka power menmiet ka bagi aspok industries but kan no pat ki bil yaki kan no pat ki bil yaki mah kata ka de ke ba piliban shy kan but kum juro lai dua sigi commercial di badai manta namar bagi don kami to ka power kiri bandan be abangi ka power purchase kalau nyutun ka hatu bana ngiri ban kuat biki kita nyutun ka sanayane nyutun ka sponiane pisam hara yo DLT consumer pa bari domestic pat dengan semua ka di banlong be kum ka tarif kan kum bakal ayu da commission ka tarif ka di banlong kum tak pi kini ke de planning ka bagi di banle andai kamla banlong bagi lut shooting bagi sulit sendat ne de hangi kalong bet fi kapas kongsi kalong maybe yala dir ngahaban blim wal ngi barit manganaru ngamla ban sukuno tangi ke bahe mah yala dir ngala ban shim ya ta ka blim tama ka wengan ngani thoi fi ka wegen kalong ba piatip ba kan jia mah ka jala ka jungi ka depend house lab ne generations ki jungi berkhoi ki hydro ne kamut lambaji ne de ka ngi sile mangi sile ka gi power banking ro ngi siong ne kaba hagi lin period kumangini gipor bamdan slap nai ngisi ele ban arrange bat kiwai haka par slapat ya ka to ka power ka bangi draw menta ni asyaki kamdan kanu ka pisah ka transaction ka pisah hare it's all on energy nai kadai bet ka energy hare ka bas ngosi ka long ba hangne menta nai last time haka por jong CMD barim buman shwa la overnight la shupen kalai kita berkhoi la suspend your officer pisong to em bat la ong bai em dan kam shu cancel kini berkhoi bat in fiat power lepo fiat power tang sitio ikan randien mar balai baka real time power hi kalong no daki praten ka khnai tengka habang ilik ka power banking pat isyong tang lai pia sau tengka
Pisau tu te kalau tik ngan ai example fi kum ba fi plan ba fi jinglet kit ba fi plan ba jinglet arbna shwa nei fi book ya ka flight ticket nei kalau kat no ka tu fi yo ka base price ka jongka kala belum 1,000 dan 2,000 nei handre habas suddenly pat kadang ka emergency ka ba pihak ban late ka tu ka flight ticket ka ju ka bari ka ba arbna man shwa kalau 1,000 ne 2,000 ka poi 2,000 de kanir nga habang real time power nga bangi bay nei ha bangi thiet nei ka poi sha ka ta Pisau tu ki officers ki jongi gile eta ki planning ki wan gitu ki officers ki bakhna ki CMD menchua ki wan shim ki decision ki belum khuloj smokat ki ba start ngi ki ba be kane ke eta dang song ba ka syuki jong CMD apakah yun dai bangi keno ini no dai belong ki maturity Pisau tu apa di belong ki maturity chief secretary additional chief secretary level Pisau ki kwa kata ki bakin sung tu khanang ba kindan ka sir apa government ka Pisau ha la keren ni kono te kidi ban sung tu ki importance ka jong ka departments ka pi ka dikata ba pitip ba kan sawan deh mantaka ba pi amat ko lo chiding shwa ju election ndon chiding am bor khoj nya kamen am ha nyobnai pramnai shwa election ndon chiding am ada ngi la dep ba April will be the worst month, May will be the worst month. Minimum load shedding 8 to 10 hours. Namar ba kum ki engineering la anticipate ya kani tu ipi but ki beher ki tip ya kata namar taka daw ngi song ba load shedding bar ko ka perthai gi le akor kom ko badai pi village po ki states pinai mantama chikui ba pile apa Assam village ki states ma jangan ni kari ga jongi man kasni ar kan ta lai kan ta load shedding kadang isto te hang ne hangi ro ngi tak let us plan for the whole year fiso tu manta kum manta ngi po shilong ma gidan gi divisions ki ba fair ngan ai fi example kan mangin so tu upai ba un tip mar ngi shekar ni kata di malu kan upai ba un tip manta po shilong manta shibuk ngashim example jong opor shilong area mak opor shilong area manta ngas ngob ngai scam ba ki consumer jong opor shilong area mo lada manta ka ngi nong ba kan nun gulo siding menit ar kenta shibuk na do ar baje do saw baje man gasngi badru mensngi ngin yo ar kenta ko lo siding kala banlong na do khadoi baje hado shibaje license tio ngamong boros tio license tio kemun itu kilong ye lala ban plan ya jinon kam gi ki bor khoj te bat kala long habitual bat makir kila sung thu kata bat kini abis kan oh kan kini period ide ba dot shading nai hari hang ni hangi kamlong gum taket ni man ka por ngi siong tongin le da plan ngidon kam bisu em kenapa ibadan cepo field officers ki line staff ila ban le ya kan ka maintenance work ru bisu em kum kita kim jia ke ngilong long balai ba kum kini kimwan ngilong so dalam ngilong bro sistem kamle kata so kamle kata ngatai pure pin accept ya kata na dime de ka bangi ikran ni ka ba yo ha hari kamle bon long ne massive de kita ki prakan ta ki spogon ta ke fi gidan ki states ki ba amdan generation de em long gidan ki states ki ba amdan generation hari ki manage de it's all about managing kan ni ngila long connected national grid teman ta piso to em it's all about managing kan ya kata em kalau ka pisah kan nyimla ban thiet kan piso em kadika pisah kan mentala fi thiet mentan dei ngan ong fi menta pe cepo mainland india menta balai ngan ong fi porsit menta ka demand apa ka jur kan fi de kam ki peak hours menta ka shit ba bor kha ki penan kam ki AC ki jongki piso to de menta ka rit jong ka power menta ka long high ba kan lang ngimla ban afford ban thiet ya ka to ka dor ka ba shubu ka bare lai tengka lai pia saw tengka kan poi fi prat tengka kan tengka pimla ban thiet tang stio ban thiet ka stit kala collapse nan pisah shu ati ka situation de ilong grem tang in dua yu blai ma piro yu dua ngir dua manasi ki yang sem ni ba ai ka slap mo blai ngi scam blai dang e ya kari ka jongi di peri ko jongi pat ngi karmen ba nginyo yu slap bat kan bet kan nolor bagi yu slap sekata ka managing ma bagi manage pat ya kata ka power ka jongi kan